Shubor nakaslem jong unong san hima. Uba Brilliant Henry Sim Yong acting CM ke Himalang Rin, ula pensyai ba UPS lingdo uba kamyarade kemunong yalam ke sing samla Himalang Rin. Shimlapat siyo ya ke pisa ba kot kanai po hajar tingka syaka hima, ke ba ula shimwai ya ke yo bor sora hausnam hajar arpusaw. Habakran syikilat patai kubor uba Brilliant Henry, ula kdo baga jingkam jeng uba PS lingdo ba ude usamla uba kuat ba uba hok ba uba train na kebenta ke Himalang Rin, kadai ke bathok ke basyukur. Haka juga por nga kwa ban pen ken mau ya uni UPS lengdo bahaga senam hajar pusau uni UPS lengdo ula shimwai ya kayo bor sura bat uklem siu sya ka hima haduk menta kendai proja tengka ti kani ka jingkam jong uba ude utau samla ba khoj ba hok utau samla ba tre na ka ka bit ka biang jong ka hima ti kalong ka balam ler haduk kata-kata mar dan haga senam arjar apulai arjar hadu arjar pusan kadon gawe ke kes bala ai da way justik hasha ai criminal case yo uneu pias lengdo tin na kalyang jong ka hima haga jing snausun ai na ka benta jong u ngila yarap ban pensei ya ka bai kes na ka benta jong u ka ba taki babun kilak hadu banda job ten rei uneu pias lengdo umdon kanu ka jing snau na ka benta ka hima ti kalong ka ke ba pen snausi hadu kata-kata yangi mar wat ya ka khandai projar ka ula wai ya ka yo bor suraru klemsiu nang ta saya ka ni ka pisa ka ba la kershan na ka hima na ka benta ka ba ya le kes ka jong u persyayu justik bala ai criminal case u ha ka snam hajar pulai do hajar pusan ti yakini boro lakit kli na ka hima Rai kalong ka balengo yu neu pias lengdo ba umdon kano ke jings ngaungu na ka benta ka jingle bha jong ka hima na ka benta jong u ti ngasu ong tang kani ka wei ba kani ka jing ai wai ka jong i shubu lada uni pias lengdo wan ban shimwai ru ngenam la shuban ai u namar ba wat tangai kani ka pisa ka barem ka ba ulawai na do ka snam arjar pusauru syam lawan ban siu te kala bujing yangi kum ka hima nadu ko ka snam hi bangila saram hadu kata tang nakadaw jong une UPS lundo